Khublei ïa phi sha kane ka channel. Kane ka dei ka bynta kaba 45 na ka Hindi sha ka Khasi translation. Sngewbha like ïa kane ka video, share ïa kane ka video, bad subscribe ïa kane ka channel ban ïohi shuh shuh ïa kum kine ki videos. Ha ka Hindi, मुझे घर ले चलो. Ha ka Khasi, ïalam ïa nga sha ïing. Kynmaw, ha ka Hindi, मुझे घर ले चलो, kaba mut ha ka Khasi, ïalam ïa nga sha ïing. Ha ka Hindi, मुझे मेरे घर ले चलो. Ha ka Khasi, ïalam ïa nga sha ïing jong nga. Kynmaw, ha ka Hindi, मुझे मेरे घर ले चलो, kaba mut ha ka Khasi, ïalam ïa nga sha ïing jong nga. Ha ka Hindi, मुझे अपने घर ले चलो. Ha ka Khasi, ïalam ïa nga sha ïing jong phi. Kynmaw, ha ka Hindi, मुझे अपने घर ले चलो, kaba mut ha ka Khasi, ïalam ïa nga sha ïing jong phi. For male, ïa u shynrang. Ha ka Hindi, मैं उससे मिलना चाहता हूँ. Ha ka Khasi, nga kwah ban ïakynduh bad ka. Kynmaw, ha ka Hindi, मैं उससे मिलना चाहता हूँ, kaba mut ha ka Khasi, nga kwah ban ïakynduh bad ka. For female, ïa ka kynthei. Ha ka Hindi, मैं उससे मिलना चाहती हूँ. Ha ka Khasi, nga kwah ban ïakynduh bad u. Kynmaw, ha ka Hindi, मैं उससे मिलना चाहती हूँ, kaba mut ha ka Khasi, nga kwah ban ïakynduh bad u. मैं उससे मिलना चाहती हूँ. Nga kwah ban ïakynduh bad u. Ha ka Hindi, मुझे अपने साथ ले लो. Ha ka Khasi, shim ïa nga ryngkat bad phi. Kynmaw, ha ka Hindi, मुझे अपने साथ ले लो, kaba mut ha ka Khasi, shim ïa nga ryngkat bad phi. मुझे अपने साथ ले लो, shim ïa nga ryngkat bad phi. For male, ïa u shynrang. Ha ka Hindi, मैं आपका घर देखना चाहता हूँ. Ha ka Khasi, nga kwah ban ïohi ïa ka ïing jong phi. Kynmaw, ha ka Hindi, मैं आपका घर देखना चाहता हूँ, kaba mut ha ka Khasi, nga kwah ban ïohi ïa ka ïing jong phi. मैं आपका घर देखना चाहता हूँ, nga kwah ban ïohi ïa ka ïing jong phi. For female, ïa ka kynthei. Ha ka Hindi, मैं आपका घर देखना चाहती हूँ. Ha ka Khasi, nga kwah ban ïohi ïa ka ïing jong phi. Kynmaw, मैं आपका घर देखना चाहती हूँ, kaba mut ha ka Khasi, nga kwah ban ïohi ïa ka ïing jong phi. Ha ka Hindi, आपका घर कहाँ है? Ha ka Khasi, hangno ka ïing jong phi? Kynmaw, आपका घर कहाँ है? Ka mut ha ka Khasi, hangno ka ïing jong phi? आपका घर कहाँ है? Hangno ka ïing jong phi? Ha ka Hindi, आप कहाँ रहते हैं? Ha ka Khasi, hangno phi shong phi sah? kynmaw, ha ka Hindi, aap kahan rehte hain, kaba mut ha ka Khasi, hangno phi shong phi sah. Kynmaw, aap kahan rehte hain, ka mut ha ka Khasi, hangno phi shong phi sah. Ha ka Hindi, aap kab wapas aayenge. Ha ka Khasi, lano phin wan phai biang. Aap kab wapas aayenge. Lano phin wan phai biang. Kynmaw, ha ka Hindi, aap kab wapas aayenge, kaba mut ha ka Khasi, lano phin wan phai biang. Aap kab wapas aayenge, lano phin wan phai biang. Ha ka Hindi, aapke ghar par kaun kaun rehta hai. Ha ka Khasi, mano mano de ba shong ba sah ha ïing jong phi. Aapke ghar par kaun kaun rehta hai. Kaba mut ha ka Khasi, mano mano de ba shong ba sah ha ïing jong phi. Ha ka Hindi, kal mere ghar aao. Ha ka Khasi, wan sha ïing jong nga lashai. Kynmaw, ha ka Hindi, kal mere ghar aao. Kaba mut ha ka Khasi, wan sha ïing jong nga lashai. Kynmaw, kal mere ghar aao, ka mut ha ka Khasi, wan sha ïing jong nga lashai. Ha ka Hindi, aapka naam kya tha? Ha ka Khasi, kumno sha ka kyrteng jong phi? Kynmaw, aapka naam kya tha? Kaba mut ha ka Khasi, kumno sha ka kyrteng jong phi? Aapka naam kya tha? Kumno sha ka kyrteng jong phi? Ha ka Hindi, phir milenge. Ha ka Khasi, sa ïakynduh pat. Kynmaw, ha ka Hindi, phir milenge. Ha ka Khasi, sa ïakynduh pat. Kynmaw, phir milenge, ka mut ha ka Khasi, sa ïakynduh pat. Kawei nga kwah ban ong ïa phi, ba lada phi kwah ban peit shuh shuh ïa ki videos translation na ka Hindi sha ka Khasi, na ka English sha ka Khasi, sngewbha check ïa baroh ki video jong kane ka channel. Te ïa kaba mynta tang hangne hi, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por, ha kawei pat ka video. So take care of yourself and keep on learning.